Deputy Chief Minister Prestone Tynsong ulah pynpaw Sorkar jela keladu Thiah dam ban Pynthikna ban dan kakam dia Drok ki jaka kiba shongshit kom halum survey Tynsong ulah pynshai Sorkar kashimkhia bha ban pelong ya kajela kabalat na ki jingdi pynpuat ulah ongru ke jingtrei kam ban khanglad ya ki kam snew kalong kabadan kam close coordination hapadang tnat Sorkar bapher tnat Police Department kadan ki jingpeitngor kabajur ban monitor ya ki kam baro bat ban pynshitom kiba dan keti kini hikam ula penkut da kabaong hikam kilaya chakmat katkum kajing penbet bat jingilam na kibor bahlor bat kani kajing trei kam kalong kam kabania Abi ya kani ni mentang im tiang im demchu den repin kren ya jaka kani jaka ka hap kan tonmen kadika defense lan yang bersekutu bahaya kata to nak kalian jongi kai ka bangile nak kalian ka district position kalong bet ba ngi ya kren ngi ya penbet ngi jadon ka close coordination bat CEO jong defense akaba ngi ya kren ban monitor ye kita kinongshong baru haka jung tuan kalian ka district position ka check ye kituki antecedents jong kituki nongshong kinongsa bat ki police jong hadin badon kituki NGO ru kiba lawan ka petition kira lagi daladi de ko mo pi na kalian ka district position kam Thiah kam dan halor kani ban Pynthikna ka drugs battling lani ka insecurity ka bala banjia shitom ban Pynthikna kan don itu ke kabang keren mentak ladon apa hakut bat na kalian jong ka cantonment ro kalale la ka kam gila file ka gila file ka affidavit mangi na ka state government na ka district ni file ka affidavit kata ka kalau ongoing tementa ka don kan ke issue apa kapun namar mensua na gitu giseng malangu gila dismantle they ultimately kumopi ngimla bersuong baik to yap dismantle ta te namar tang sumarele marele brusokot then again subjected to the direction from the